Welcome back sha kane ka day 3 of 60 days challenge jong nga mynta ka sngi. Te nyngkong eh shi khai thiah te dih um shuwa, to i um te to ki duwai bah kam ong ba heh. Kam nga to u em kjut te dih bha dih um, shi khai thiah te mlien ha dih um te phi leh kat kitu wa mlien dih um ma da khai thiah phi te comment hi. Pdiang sa shisien pdiang pura phi sha kane ka day 3 of 60 days challenge jong nga. Te kam ju phi kate dih um ma. Kat kitu kiba dang poi thymme sngewbha follow ïa nga ha kane ka Facebook profile ïa nga. Bad lada ïoh bang phi ki video ïa nga leh sngewbha comment te bad share leh hamdam, u like leh hamdam. Tang te te wa ong hi lada sngewbang phi te leh ite waroh wa ong da lada sngewbang phi te skip leh rem pher dam pait leh rem pher em jingpynbor ite. Nga u nongshna te nga ong hi phi ki nongpait te phi sngew hi hapoh mynsiem jong phi, ma dei sngewbang phi te like hi, comment hi, share hi, follow hi te tangam te hi te nga dih um shuwa mo. Kat kam te ïoh phi da tri phniang katu ïoh sum ni phniang. Wa da phah sum utu nongduwai nga. Ong sum le sien shi sngi te kate ïoh sum ni phniang tylliat bha ji to rukom ne. Baroh itu thaw jnang thaw kjut ïoh wiar te jnang te kjut ah. Te kyrpad la ïa phi u buh phi ka jingduwai ïa bynta ïa nga ïa u nang ïa u chai ïa kam ju. Te nga kyrmen da u support bha phi nga kam ju support phi nang shuwa. Te ïa u re klam tang ite hi te phi pait hi ni video haduh u kut. Te mut bai phi jait phniang sum te ïoh phniang engine sum. Te ïoh phi pynïoh phi. Te tadiat bha u kynjing bro ïa u wiar kjut u te. Te kam da dep o te pait ïa ka video Pahar Boy. Tharai ti bait phi Pahar Boy. Nga dei di ka live nga ma da khai thiah te pait mobile. Te kam ju pait ïa te nga te share ïa phi pynïoh ïa phi. Pait ïa ka wa lai sa u cha nar mo cha um stain mo chunu tu lai sa u. Kat kam te da dep um ja da dep ïa da kate mi di yung la ki luti la ki yang chnong ki luti bri kam ïoh phi da bun bha mi. Te da poi hi ni katu ïoh chong ni chwau ki. Te em ki bru he ki wa bam duma wa di bri bam duma di bri ki. Kat kam te da sdang ki pait ba ïoh phi hi. Te katu sdang ki. Kat te kat da ki da ki i ma da poi cha jan kut ka luti em wi ku ru kumai tu den u ru wa te da dan pchiang o. Ïoh phi khor bha u dan. Ksa ksa bha u. Du 2 minit hi daiñ o tkut wa du ka u kmai dei. Di challenge u i. E nga daiñ. 3 minit o tang hapoh 2 minit de dep u kan daiñ du or. Wow, wow, wow. Finally de or tu deiñ. Te ba kate da dep i khih kate luwani. Te nga semen kate kap dang em wa sah chadien de te wa kap skrang de em hi te da ïoh phi ïoh phi kate da khuid bha ni ti. Ba da khuid bha ko. Te tang kam te hi. Te ni video hi ni pynkut ka. Te bye bye, take care and love you guys.